Ba pynlong pat ïa phi ba phin poi phone sha ngi ma kong. Ba don jingmut ban sumar kham bha ban pynïoh ïa ka jingkoit jingkhiah ïa ki khun. Namar ba na ïing ruh ym don lad shuh ban sumar ha hospital ba heh, namar la leit katto ne ki hospital kiba rit kiba ria nangne nangdang, tai shnong poh ruh ong ba ngim lah shuh hap pynrah ïa sha ki hospital heh. Ba pyn te to kong, khyndiat, kumba ma ngi ngi la ïoh ïa ka phone call ka jong phi. Te naduh na te na Mawlai ngi la wan khnang shane ban peit, ban ïa ki khun jong phi. La ïoh ban peit kumto te ngi la long isynei ïa i. Te ka dei kaei kaei kaba long kumba phi khamtam kum ka kmie. Ngi sngewthuh phi don ïa kata ka jingsngewsih khamtam ba ka khun don ta pdeng ka jingshitom. Te khyndiat kaei kaba pynlong pat ïa phi ba phin poi phone sha ngi ma kong. Ba don jingmut ban sumar kham bha ban pynïoh ïa ka jingkoit jingkhiah ïa ki khun. Namar ba na ïing ruh ym don lad shuh ban sumar ha hospital ba heh, namar la leit katto ne ki hospital kiba rit kiba ria nangne nangdang, tai shnong poh ruh ong ba ngim lah shuh hap pynrah ïa sha ki hospital heh. Ong leit sha Guwahati ruh te kan don lad te ba ym leh ym noh. Namar kata nga kwah ban pan ïarap na phi, don ka bor khlem kynsoit ban ïarap. Na ka bynta jong i namar ba i la shitom jur shisha. Ai i la met lor niam i da. La rai khoh am ta dei. Rai khoh ba la don na jingshitom kaba jur. Nang ban bam ban dih, nang shuh ban leh kano kano ruh. Nang shuh ban bam ban dih mynta. Bam tang hynda hynda te. Ka daw te ka dei beit na katu ka khmat hi em. Ka shkor ruh i ong pang. Te mynta ki la ong kumno haba ïadei bad tu ka khmat ka jong i. I ong ba kin hap ban leit sha Guwahati, i ong mynta te nang te na Civil Nongpoh. Sha Guwahati ki phah ban leit. Sha Guwahati. Nang hap ban sumar ba kham bha, i ong mynta. Te dum ta ruh pat ïoh ban leit te tang poh ruh. Mar bun ka jingthut. Ym pat ïoh ban leit shim ngi report ka. Sa kawei don donkam ban ka report. Ïoh ngim tan pat leit, ïoh lad ban leit shim. Leit leit tan. Ong sa ba ar shi thot ding ka. Te khyndiat ïa tu ka khmat. Ïa tu ka khmat ki doktor ki ong kumno? Ïa tu ka khmat. Ki ong ba dang lah hi, ym dei tang ine i khun jong phi, kiwei ruh in lah hi ban pynwan bha, namar ba i dang shen ba phi ong ba ka dei ka khmat ka dang hap, te ka dei ba don lad te dang lah ban sumar te ong te. Mynta. Te haduh mynta ka mut ban ym ïoh lad kein ban ong ban phah sumar ïa sha shapoh Guwahati te. Mut, kawei ka daw ka dei bym don pisa ïa i ban phah sumar. Katno trai, katno ei trai ki ong kan poi ei lada phah sumar ïa kato. Ki ong ta nga ong da kali. Ngam da tip ren mar nga pat leit. Poi wat da ka hoti ruh ym tip te. Lut katno, poi katno, nga ruh ngam tip, nga ruh ngam da kylli. Kan lut katno. Te ba i poisa hangne naduh mynno phi ong? Wan hangne la naduh Sehjan. Ka mut, ba poisa hangne la shitom jur hi kein. Shitom jur. Rah na ïing ruh la song eh kti kjat ban rah. Mynta te ki khmat ka mut im ïohi ei shu syndon re mynta. La shitom pat ban ïohi shuh. Mynta kane ba wan nga ei kumto i dang ïohi hi. Malu mala i jan, ta dei ba jan. Ta dei ba kham jngai nangne shata ni. Kum ka daw baroh i ka dei beit na to ka khmat i kein kaba ktah i. Na dei ka met ka rniang da dei ba long kumto ruh ka biang i. Tang ba i khmat da phi dei ka meiñ u briew te. Te khyndiat phi kum ka kmie ma, phi ïohi bha, phi tip bha i long kumno da ka por ba ki pang ka khmat i kumto kein. Mynshuwa i bha itu i khmat te hadien hadien ba la bun snem ba la thiah duh, hynriew hynñiew phra snem kumto. Te da kata ka jingshitom i ong ba pang khlieh, shitom khlieh, pang khlieh, shet khlieh, nangta im nang shuh ban bam ban dih, hadien kata ring swai, ring ri khoh kumto, te sahap dih khmat ruh. Ko long kumta. Mynshuwa te ki bha ki khmat. Tang por ki wan mynta la lai snem lane saw snem la long kumto. Ka mut ha ka por ba kam khie jingpang te im ud im ei hi ra kein. Kata ka por. Ïa kine ki sngi ba la dep ruh kein. Ïa ki khmat. Hooid, hooid. Shitom. Shitom beit. Ki suk ki thar te. Shu kyrwat beit kumto kumto te ki wan rit kumto te. Mih ki ummat. Mih ki ummat ba sat, mynta ki buit. Te shu kyrwat beit kumto kumto haduh kin da saw, kin da rit kein. Shu long kumto. Te kong ngi ruh, ka mynsiem kaba sngewkhia na ka bynta i khun jong phi ma. Ym dei eh na ka bynta kano kano ruh hynrei na ka bynta ka jingkoit jingkhiah ka jong i hi ngi la sngew long khia sha i hooid, la ïoh mih sha ïing jong phi, ngi la wan ban peit na ka por sha ka por. Hynrei kane ka jingwan peit jong ngi, haduh mynta ngim pat don lad, ngim pat ïoh kano kano ka lad ka lynti kaba ngin ong ba ngin ai ïa phi kata ka spah ka phew ba ma phi phin ïoh ban phah sumar noh ïa i khun. Namar ban ong ïa phi, ïathuh ïa phi kaei kaei kaba ngi leh ka dei beit lyngba jong ki paidbah. Ka don ka por ka por kaba lada ki paidbah ma ki hi ki don kata ka mynsiem ban noh isynei na ka bynta jongno jongno kaba ma ki ki ïohi. Te ka mut ma ngi ruh ngi lah kein ban pynpoi ïa kita ki jingïarap ne ïa kino kino kita ki jingdonkam kaba ki paidbah ki la ai. Hynrei ka don pat ka por ka por kaba ngim ïoh ei ei. Te ngi hap ban ïaleh hi na lade wat ban pynïoh khyndiat khynsoit ka bam ka dih ne khyndiat khynsoit kaei, ka pisa khyndiat khynsoit kat kaba ma ngi ngi lah ïa la ka bor kein. Hynrei lada ka don hi kano kano na ki paidbah kiba isynei ki ai kita ki jingïarap ma ngi ngi pynpoi. Te ngi kyrmen ba kane ka kynti kaba mynta ma lyngba ka jingïeit jingisynei jong ki paidbah, lyngba ka ryngkat ka jingduwai kaba ma ngi ngi donkam eh kum ki briew ba ngin duwai ha U Blei. Ryngkat ka jingduwai ngin ïoh kein kano kano ka lad, kano kano ka lynti na ka bynta i khun jong phi. Te ba ngin ïoh ban phah sumar noh bad ba ngin ïoh ban long lem kum kiwei pat ki para khynnah. Te kum mynta ruh kane ka jingwan ka jong ngi mynta ym dei ruh ba kane ka la dei ka sien kaba lai ma ba ngi wan ban peit ban wan jngoh. Te kane ka jingwan peit ka jong ngi haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, kam dei eh kaba ngi ong ïa phi ba ngin wan ai kata ka spah ka phew. Hynrei ngi sngew long khia ka mynsiem ban tip ba i kong kong i don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Te naduh ka sien kaba nyngkong ngi wan ban peit ban ai mynsiem khamtam ban buh ki jingduwai. Hynrei ngi sngewkhia, ngi kwah ban ïohi da la ki jong ki khmat i kong kong i long kumno, i man kumno mynta. Te ngi kyrmen pat ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi ki briew, un plie beit kano kano ka lad mo. Tang kane ka por nga kwah ban kyrpad na ka bynta jong i, ta i khun kynthei jong nga i ba nga don ka mynsiem jingkyrmen ban ïoh ka jingkoit ka jingkhiah, ka jingsuk ka jingkyrmen hapoh ka jinglong sem jong nga, hynrei pynban ki wan ka jingeh kiba ka jingpang jong ka ka sahkut na baroh ki 14 tylli ki snem bad mynta u snem kaba ngi don ruh, ngi kyrpad na ka bynta jong ka ba phi ki paidbah phin sngewsynei na ka bynta jong ka ba kan ai ka jingkti ka mon, kti ka diang jong phi ba phin noh isynei ïa ka ba kan ïoh ban sumar na ka bynta ki khmat jong ka ba ka don ka jingshitom kaba jur. Mynta phi ong la 14 snem i la shitom dei. Ka don kata baroh 14 snem hi, baroh 14 snem hi kan shitom. Baroh 14 snem hi. Haduh ba i la, haduh ba nga la kha la briew shitom. Mut naduh ba i dang rit, ym ïoh ïa ka ban long lem kum kiwei pat ki para khynnah dei. Dei. Tom beit jam mat beit peit not shu ba man ka por te. Ngi sngewthuh ïa ka ma kmie te. Katno ngin long pait mynsiem, ngin pait dohnud. Khamtam ba ngin ïohi ïa ki khun ki don hapdeng ka jingpang, ka jingshitom, ka jingeh, ka jingjynjar mo. Te ma ngin ong kumno kein, ngi kyrmen pat ba kane ka dei kaba U Blei u la ai ngi ba ngin mad, ngim lah ban kyntait ïa kata. Bad ngi kyrmen pat kein ba U Blei kein u ban pynkoit pynkhiah, u bym ju ïehnoh ïa ngi ba pynbiang ka bam ka dih. Lehse kine kiei kiei baroh ki dei tang ki jingim briew ki jong ngi kiba ngi ïa ban mad ïa ki jingeh kane ka pyrthei kein. Ngim tip ïa kaba mynta ngi mad kumne hynrei ngim tip pat U Blei u plan kumno, u don kano ka plan na ka bynta jong ngi ki briew. Hynrei ngi kyrmen da ka jingduwai ka jong ngi iwei pa iwei. Un don beit, un buh ïa ki kongkong hapdeng ka jingkoit jingkhiah nangne shakhmat mo. Dei ka sien kaba lai kaba ngi wan peit ïa ki kongkong, kat kaba lah la ka bor, kat kaba ma ngi ngi ïoh, te ngi pyrshang hi ban ïa ai ka kti kamon kti kadiang. Te ngi ngim don re shibun, ngi wan shane khamtam ka dei ka jingsahnud ka jong ngi, ka jingsngewkhia mynsiem namar ba ngi kwah ban tip ïa ki kongkong i long kumno na ka por sha ka por. Ngi kwah ban tip ïa ka jingkoit ka jingkhiah ka jong i. Bad ngi kwah ruh ban ïoh kano kano ka lad ka lynti ba ngin phah sumar ïa i mo. Te ngim don ei rukom shim tang kane khyndiat eh. Kan lah ban ïarap ïa phi tang khyndiat khynsoit ruh, kano kano ka liang mo. Te khublei ym lei lei. Te kong da dei ba long kumno kumno, sdang phone sdang ïa pyntip ïa ngi bad ngi ruh, lada ngi ïoh kano kano ka lad ka lynti mar ïa ïoh hi, ngin ïa pyrshang ban wan peit wan jngoh biang ïa ki kongkong hi. Lada ngim ïoh ruh hynrei ngin sa ïa pyrshang pat ban peit da kano kano ka lad ka lynti bad ngin sa ïa wan peit beit pat ïa ki kongkong mo. Te ngi ruh ka lynti kaba jngai ïa mynta. Te phi ruh ki kongkong la shu ïeh kumto marwei hapoh. Te ngi ruh ngi hap ban ïaid noh, phi ruh ym long hi re ban shu ïeh kumto ki kongkong. Te ngin sdang ïa phone, ngin sdang ïa pyntip lada long kumno kumno mo. Te kong, te khublei. Te kong. Ïaid noh mo.